Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka-Assistant Commissioner of Food and Safety kakong DBS Mukhem kala pensyai ha kabayade ka jingpha ta de ki yedyong ha kidukan dedo arut surak bar ka jingpha airong ye kidukan kala itu bat pensyai shibun ha kabayade ki kendon kinong shong dedukan hayo bat harut surak kala itu ru ba ka jingyo ken haduk mentala don komba arspa hanyo pau tam AA kidukan kibla dep banchna bat airong But Shen and Sasdang Sasha Eastern West Khasi Hills District Kanang ban long jingkhu jing subaya kabam kadi gipat ba nong dia nong thiet. Pidi man song thu shwa nang konge ba kadon arbenta hayo bat garut surok. Kitu ki badon hayo ki la ban subu tang de kija ki ba kere kat ye tu kami chong ki ba ki de do but kitu ki ba dia garut surok ki de ban ta da yet but nang ba kanum kta ya ka ni ka jing yo I palat ba ka do untuk ki habanta ko nung nuru ka film ka ba yong ka bala man nung 50%. Ya kadang kata ka PIL ngam tip ya kata dia nama nga suyo I ka kung ke hukum na ka high court ni I ba kadon kata ka PIL tenri ka I ka PIL kat kumno ki iyu kata tinga ngam tip de ka PIL kata katu em katu ka guru ke filati bi Kaugian Foundation ni ka I katu Labun ngai langai ngilale na du na mau kerwat ngilale ya ka Riboy district ngilale ya ka East Khasi Hills district haka jingken jonga ngala cross la kumno ya ka ars pa anyo pautali ki dukan ngilata ngilale abun ki benta haka jurisdiction jonga ngila ya ka kabadang sa nga bangan le kalong ya ka Eastern West Khasi Hills district kabang chen ngin sa le ikata di baru ai kinahaban le kumjui na banta ka mo in the interest of public health mo ni ong mata ka kwat ka khia langjong baro but kumju ro ka jing bet jing biang langjong kitu kinong bam nong di kinong di ro kumju ting kinong di jungi ki klet no pan ban ya la di shwa ki perkhat shwa no tang ki customer mo tien re ki de ruan perkhat ba ka health jong ki kalong ka badon kam hadu kata tenang kata daw pin semba ni advice kiru bakin haban le ki medical check up na ka por nang ban tip ya ki health condition jo subo mentala da ki nong dia do kham tam e ki song hang tu le si ki don ke jing sitom ka ba la ban penbit bat ki wei pat ta kamut leng ba ka tu ka do ka ba ki ta kala ban wan da ya ka penbit jing pang si ki wei pat ki customers jong ki kan ni ka bo ya ke jing ya ka kharapi ti ki de ban le regular check up na ka por kenang ba kanum don gunung jing mai ki pat nong ba ti ka do kham tam e ka de jing bam ka ba wat ka balong ni kenya ka ba ka de high risk mo ka bu e buan ra e ka jing ma bat kumba new ko percent e na ki jing pang ki ba don na ka me ubri ki la ban mi na ka do namar ka do ka long ka ba tan chibun ki khang jing pang kham tam ko kom di ko kom wang mo ka la da kam long ka ba bet ka biang la su plate lang hang lang krang kom tu ka ni long ka ba men sa ti na ka daw ki don ka ban le sendong agar kuam ke bedai janang taru pada kidon kam ban penitho yang la dia da ka bakin don ya ki license ki bapaka baro kinong di do baro i kinong di marba madi kidon kam ban sim ya license na po ka department jungi ka ba ya ka food license ki nang bakin nla ban identify mo ikini tikani ka license ka de ka legal permission ka bangi itu ya pi ya ka rukom ya ka kam ka ba pitre mo te ki de ban sim ya ni ka kabu ban wan chakmat ban le ya license pide ban song tu ya ni baling ni ai ni bo ya ki wrong ke belong specific ya ki ni ki ding sando ya ka do masi ki ding sando masi ka de ban long da ka rong so la ni orange den re le se ki ba pli pa de na ka jing bom yo le se ka rong ni kun nu ki poi don ki ba ki da ka rong sao ro ya ka ba ni priang ya ka taro nang ta uding sando snyang ude ban long da ka rong li uding sando belang ude ban long da ka rong stem nang ta uding sando syar ude ban long da ka rong light blue ti pira ban ong kiding si kiding bale hap ai rong la ka jong ma ong yepi ba ki brio jungi ki customers jungi ki la long health conscious ba mata ki ken ko re ka kot ka khia la jong tenang tawat na peding ki khasir ki bon ba ki ong ngani la smo tanat palat ba ta le kum ne la ki jong ki ding na mar ni smo skemba habang itiet do kamut habang imbam ya katu ka we ga jai do kamut ni la smo thu ti uding ban cho do ude hang tu ti kadi kata kada tenre pi le se kumba ngi la yo smo mene badon boong ba karong kedukaan kasau kumta kumni ti ya kan ni pedeng onga specifically nakalian jungi ngim klem ong ya kedukaan ba pi ai rong sao na pi ai rong ayu em then re uding san do ngi dak mention
ba ki dei ban bot ya ki rong ki bangila ai ka rong jong ka dukan jong ki la ban le kat ba ki ngobet tang ba ka dei ban long ka bersai ken ban yu ga jaklia kan ni ka tai te le si na kan yang jong ki nong di do pa de ki ngo suk la ni ki ngo aram ba ki la thiet tu ka do sorry ba ki la thiet tu ka rong ti ki ai no sun don ka tu ka jo ka ba mangingim don objection lo jong ka tani pediang baro ki main road kong ki di banta lot baro ki main road ki di banta ki dukan ha main road ngala patay na du basdang bangi don artli ka wei ka di ke yo ka ba ar ka di ki dukan harut surok ka ba kenthop ya ka mot pran ka ba kenthop ya ka maliem ki kenthop lot ikitu baro ka ti ka mau lai ba ki we baro ki ba don harut surok hi ken ha banta takin dong pi iPhone ta yung kami no lan lan haba ki lai snati ban iPod te don kam ni la iPod ki ba kin snai ka dukan ki ba pli ki lai tre si to man upgrade ka dukan jong ki kai ga jing e pa de ba kin dang ta ya ka yung ki la tre kam kin chuta film ni ka tu ka dukan ka jong ki ka tu itu yit kan dian la kum num no siput si teng man ta yung ikram ki ban ta full nri ka di ban ta si ban ta ban num yo i than direct ka tu ka do yung ka jing yung ka di 50%. 50% dan i try ka do seperti yo ilengai ba yo ilengai ka do bar ka jing tmu ka long break ba num yo i persa kanya ka do ko ka kumba ka long ka basaw ka bali nrei la da ki nong bam pa de ki kwa ban yo i ka do ki kwa ban tip menta mo ki ong bangi kwa ban da yo i ha swa bangin thiet tikila ban pan ni gitu ginong di ong so ba sa ba pen inga nga kwa ban chim tu ka do ni kadai kata dah apa pi kwa do kam de ba pi song nakali pin jungo nakali o kata ka do ka ba ibang piher la khiar ban le thiet nrei kada di ban don ge jing tmu ba pi mot ban le thiet do em ke kadai kata hi pi ka don lada ki haba ngi kren ya ki road surong baro akan lumha lot ha ka food safety pi de ban song tu shai kata ba ka jaka ka ba ki de ka food safety jongi kamla ban le ru em halor ka jaka ka ba ki de mo le si ki dia mentahang road surok ha police bazar hang no kamde ka banta jungi kamde ka jurisdiction jungi bangin ya keren ya katuka jaka jongi lain no tang hada baki lalong palak ka jing isat met ka bobo ya ka balak ban penlong ka jing mai ka ka khia jongi brio kata ngilaban ban ya trai rengkat bat ki department ki ba dei ban pet ba dei ka jaka ka puta amut kilaban le hanor jong kata genre habangi keren ya gini ki vendors pada mau ipi ki download ka jan ka juti ka ja ka do ka ki baro ki jajing ba ki habang ini kamut habapi ong vendors kamut lagi street food vendors kata hoat ni rumi pet ni henry ka min ka kam jungi ka bokong san ka de ban check ka quality ka jing ba jing jong ka bam ka di pat kum juru ba kum takin ban ngin ya tre dekat baki we department kenang ba lara ka hakanu ka jaka ka baki don kamut ki di ban song thu ke ngan num le ka jaka ka ba jaklia ke ka ba jobo jaban ka bala ban wan rai ka jing mai ka kot ki kya jong ki pri mdei ban long tang habala yo pisa kata kala biang klet lut ke baro te long kam dei ngilen kani ka diga routine inspection jongi ko ka ba na ka por ngile ti ya ki tu ki ba ngila lap ba ke long ke la pen ken ya ki ba bon ki kendon ki ba ki haban le ka ba don kam ken haban khang ken haban pen bah ken haban pen khot te nda ki la de pen khot nang tu pa de te ki de ban ken sengin sa sha ki ba ken ple biang nomor beli ban dia jing dia bat ka ban dia mar bam bat ka terei bat ka kata kalong ansi kamlong ka ba bha bat ka la ban pen men sa pun ban ni ko ka khia te na kata ka daw ha ba ni ai la de no ki dukan mar bam bakin pen bhai ki dukan ju ki kamot ki de ru ban kloi ban khang support ni wa de ka jing tre lang ju ki namar ndei na ka banta ju ni ndei na ka banta ka jing bha ju ki bat ni don na ka banta jong ka kwat ka khia jong baro ki bobon ki ban MP kan kata lain na ta pli kanung kata but kide jing sisa lili kide ban bu ya ka do hagi freezer ndei ban chubo ingkrang bun do hamada ten ring idang consider kata nomor beli nomor ba kani ka long ba kidang yele nang kong du pli kan ra di smong tu ya ka jing do jing sap lu tingi dang sa ki bakin le tang kato ten ring kam di ka bukun kin sahab ban suki kin hab upgrade di maki kin ya ka jong ka nakadiang jungi ngi pet ni training kat barki dan ngi IT suki bakin self regulate bakin pet kin kmi hi laga jong ka kam nang ba ka kwat ka khia jong ki pai ba nong bam kan num ta kin
kadon ka kendon ti haba pi pen ken ya kanu ka an ti kadon pi ken ka kendon mo ka kendon kala beneran ni ku mentaki baro gitu bali ba ki haban ya strong tight ben bahai gitu kan joki kadaw long ba kala long saba palat ke jing pilayu ida lagi joki kemat ba ka dukom di do kala long ka ba ni ting kala isai met si sahi ke jing jaklia mo ni song ki yeng paki ki yeng dulan ki ba bha duo kat bandar lapoi ba ka kam di do kamut kala poi ka condition jong ka dukan kala long jaklia saba palat la kan ban compare ya kata mo ki happy ban